Kum Shibanta banelek kemen bat banelek sungbaha kejing penkrek ban pediang ya ke Christmas. Kakasi Students Union Nong Po Circle kalau penlong ya kejing rakhe bat ki kun swet jom ka Ribhoy Synod Orphanage Home ka badan Hamau Sentai ha ke district Ribhoy. Bala samru ikijan kinap shikini ki kun swet kum kejing ai sungbaha na ke benta ka Christmas. Ban aimen siem bat ban penreham ya kemen siem aswa kejing pediang ya ke Christmas. Kidkhot ka KSU Nong Po Circle ha ka kat nyau tarik u nopra arhajar arpulai kilalit ban penlong ya kejing rakhe ya ke pre-Christmas bat ki hybrid ki besong basa ha ka jakari konsuet jong Ribhoy Synod Orphanage Home ka badan Hamau Sentai. Ha kene kejing let men ki khot ka KSU lalam khamat usamla John Lengdo President usamla Bayashan Lang Kharshan Lord General Secretary Lord Kibai. Ha ka baleng ba kene kejing let men bat kini ki konsuet na kaliang kaseng kalayo ru ban ais ngobha di jan ban kup saat bat ban odru yukiek kum kejing let men ya ke Christmas. Uba John Lengdo ulapan pau bukum ginong yalam ka KSU ke badan ke jingkit kle ban pej ki imlang salang kila syam dengan senjam ka bekerpang bandai aimen siam ki hybrid ki besong basa bat ki belari hagene ka jakari konsuet. Ula airu ke jingero ginong tre jongene ka jakari konsuet ki baklam chong thad ban ai ke jing iet bat ban pet ban kemi ki hybrid rengkat ba ke jing ai ke jing hi kairu ikakten ublai. Ulong bagane ke Christmas kan long ke bakemen bat ke badap di jing kerku ki bakerhai rengkat ke jing betin lenti ublai na ke bentak ni ki hybrid ha ke ba ula keren ban ai ku blai yaki. Na kaliang ke jongi ke RPS Children's Home ipiang sungha shapi sha kane ke Children's Home ya ke jingwan jong jingo jong pi ki ne ki behap ki bret ki bele se ki long ki para ki jong pi ni laban ong mo ki bid pidon shisha kata ka lingkor ba pinkit ba kumno ba pio i jingai oi pilong kiseng na pikit nam takari ba kajat ben riu ni yo ishi sha ha ni ke sini ki ba menta kem da don kiseng balang ni don sipun ki jing e ha ka imlang ka salang habaro ke yang ni kirmen sikam ba ublei de ka ching pilat ko jong ublei ba pila ban long kum le ko ba pilong kawei ka seng le seng la ban ong ke Kasi Student Union ba pot hapot jong ka ne ka nok po sakkel de ka jing lam ba ka jing tin ti ublei to ublei unega lam ya phi ki seng ba phin nang la ban tre ha kam da nam ta ka imlang ka salang nam ta ka ri ka jaj ben riu kumbangi le osko da master president bat kum juri we nong ya lam jimi ha ka por ibala mai thang ikirmen scam ba ho ki don shibun ki hep ki bret ki ba jingai ba ki ba sakamale se ki bam don kita ki nong pet ki nong sumar re ni shan ya happy ba pinang la ba kener ki ti ki jong pi kat kabor ke jong pi bala isin e naman ta ka lawe ki jong ki ikirmen scam ba pinlong ki ba yatli habini tre kano hoy klem ka jing tali ngim la ban le kano ka kam ni sun thu ni ru hang mia hapo ka ni ka jaka ada ngim yatli ki staff ngim la ban pinlong ki hep ki beret kumba hiyo i kumne I don kam kata ka ban sim ba ngin yatre lang ka ban sim ka jing su thu ka ban sim ka jing yatli kan ban sim ka jing ya sungu thu iwe ba kumdo ba nindang la ban petelun namar kani ka jaka ba hiyo I ka dig nam ta ka imlang ka salang kam dei ka basuk bangin trai ka du kanu ka kam klem ka jingi tali la ne klem kanu ka jingi su thu jing mut henre ni ai ngu yo blei ba ublei un yalam ni It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. Walking in the light of God. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. Walking in the light of God. Walk in the light. Walk in the light. Oh, walk in the light. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. Walking in the light of